Tang ngi ainguh ïa U Trai kane ka por, namar ka jingpynïoh ka jong U Blei ïa ngi kane ka khyllipmat kaba mynta, kaba ngi don biang ha kane ka por kaba ngin ïoh ban ïa shahshkor biang biang ïa ka ktien kaba im ka jong U Blei. Bad sa shisien ngan ong ïa phi ba dei tang ka ktien ka jong U Blei kaba pynkylla ïa u briew bad kaba thaw dur ïa u briew. Haleluya. Kaban pynsan ha kata ka jinglong kaba kynja mynsiem. Ka dei tang ka ktien ka jong U Blei namar ba ka Baibl ka ong shai. Ka ktien jong U Blei ka dei ka jingbam ïa u bangeit. Ngi dang shu ïakren ha kane ka taïew kaba la dep. Ki bangeit ki im da ka ktien ka jong U Blei. Bad ka dei ka jingbam ïa u bangeit lane ki bangeit. Peit ngan ong ïa phi, lada phi tlot ha ka ktien, phi tlot ha ka jingïadei bad U Blei, tlot baroh khoit. Ka dei ka jingshisha. Ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem, ynda phi tlot haba pule ka ktien jong U Blei, haba bam ïa kane ka ktien jong U Blei, haba duwai ba ïasyllok bad U Blei, la tlot lut na dong sha dong. Ka tlot namar balei? Namar balei ka jingïadei ka jong phi bad U Blei ka la jngai, ta ka daw ka jngai lut baroh khoit. Hynrei ha ka jingshakri kaba kynja mynsiem, wei ba phi tlot ha ka ktien, wei ba phi tlot ha ka jingduwai kaban, ha ka jingïasyllok bad U Blei, ka la tlot baroh khoit. Wat kaba la ka sngi ruh ka tlot, ha ka jingainguh ruh ka tlot, ha ka jingshahshkor ïa U Blei ruh ka tlot, haba pule Baibl ruh ka tlot, haba rwai ruh tlot, haba put ba tem ruh tlot. Na dong sha dong ka tlot beit, hynrei lada ngi biang ban bam ïa kane bad ïa ki jingduwai, khlaiñ lut, ong khlaiñ lut. Haleluya. Namar balei? Ngan ong ïa phi da shisien, kane ka ktien jong U Blei kan sustain ïa u briew, kan bat, kan shan ïa u briew, ïa kaba kynja mynsiem bad ïa kaba kynja doh ruh. Haleluya. U Jisu u dei U Blei, hynrei u la wan ha ka doh. U ong, ym tang da u kpu briew un im, hynrei da kane ka ktien baroh kaba mih noh na ka shyntur jong U Blei. Haba ngi ïaid ha ka doh ruh, ngi donkam ïa kane ka jingbam kaba kynja mynsiem. Phi ju ïohsngew ne em, teng teng lada ngi la tlot ha ka ktien, tlot ha ka jingduwai, ïohsngew lut jingpang ha ka met ruh. Namar balei? La tlot. Hynrei lada phi khlaiñ ïa ka jingïadei ba kynja mynsiem, phin ym ïohsngew. Namar balei? Ka na ka poh ka kynshaid bha. Haleluya. Sngew kaba ki thied snam ki ïaid bha. Hynrei lada ka tlot ïa ka jingïadei bad U Blei, thied snam ruh ki tlot bha. Bad une u klong snam hangne ruh ka rukom thied, ka rukom bit hangne ka tlot bha, ka shoh lwait bha. Haleluya. Ko ki khun jong U Blei, nga kwah ba ngin bam ïa ka ktien jong U Blei ha kane ka por. Ka ktien jong U Blei ka dei ka jingbam ïa u bangeit, ngi kren ka taïew ba la dep. Bad mynta nga kwah ban kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Bad nga ngeit kane ka ktien jong U Blei kan long ka jingkyrkhu ïa ngi hangne. Bad kumjuh ïa kiwei ruh de kiba sngap, kiba peit ïa kane ka jingkren ha kane ka por. Bad ngi pdiang ruh ïa kine ki paralok kiba bang ban sngap bad ban peit ïa ka ktien jong U Blei na kawei ka por sha kawei ka por. Hangno hangno ba phi don, ba phi shahshkor, Trai u ïoh ban kyrkhu, Trai u ïoh ban pynim. Ka khubor kaba nga kwah ban buh bad ban ïakren ha kane ka step ka long, kumno phin leh haba phi don hapdeng jong ki jingeh? Kane ka dei ka khubor. Kumno phin leh haba phi don hapdeng jong ki jingeh? Kane ka dei ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei ïa ngi ki khun jong U Blei ha kane ka por, ha kane ka step kaba mynta. Kane ka ktien ka jong U Blei kan long practical ïa ka jingim ka jong ngi, namar ba uwei pa uwei u briew u ïakynduh ïa ki jingïashem, ïa ki jingïakynduh ha la ki jingïashem, ki jingïakynduh ha ka jingim. Don kiba ïakynduh jingeh ha ka finance, ha ka pisa tyngka. Don kiba ïakynduh jingeh ha ka koit ha ka khiah. Don ki jingïakynduh jingeh ha ka jingbym ïohsngew jingmut shi ïing shi sem. Kumta ter ter. Te kita baroh ki dei ki jingeh. Te ngan ong ïa phi kane ka por, kumno ngin leh hapdeng kita ki jingeh? Hynrei ngan ong ïa phi, ka jubab baroh ka don hangne. Haleluya. Blei jong ngi dei Blei uba pyrkhat shisha kumba ngi peit na ka ktien jong U Blei, Blei uba pyrkhat palat ïa ngi. U da buh baroh ïa ki jinghikai kiba ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Ynda phi pule kane ka ktien jong U Blei, ka Baibl ka leit ban hikai lut ïa ngi kumno ngin leh hapdeng jong ki jingïashem, hapdeng jong ki jingpang, hapdeng jong ki jingduk, hapdeng ki jingshah lehbeiñ, hapdeng ki jingshah ïehnoh beiñ, ha kiba bun ki jingïakynduh. Ha kum kata ka por kumno ngin leh? Ka Baibl ka hikai bad ka ïathuh ïa ngi ïa kine ki saw tylli kaba ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Ko ki khun ka jong U Blei, ka jingim jong u briew ha ka pyrthei kam long kaba suk shilynter. Ngan buh da kata ka ktien, wat nym sngew. Haleluia. Ka jingim jong u lane jong ka briew ha ka pyrthei kam dei kaba shu suk shu kmen shilynter. Da kren ïa kane ka ktien i kumba ka long negative, hynrei kam long negative, ka don ha kane ka ktien ka jong U Blei. Haleluia. Namar ngi ki dei ki khun ka jong U Blei, ngi ju shah shkor ïa ka ktien jong U Blei, to ngin ïakren lut. Namar balei kaba nga leit ong kumta? Ka jingim jong u briew kam long kaba suk shilynter. Namar teng teng katba ngi nang shakri ïa U Blei, ngi mad ki jingïakynduh, ki jingïashem. Te ki jingïakynduh jingïashem, ngan ong ïa phi, kim dei ki mawkhang, hynrei ki dei ki mawjam. Haleluia. Ong haleluia. Amen. Ka jingim jong u briew lane ka briew ha ka pyrthei kam long kaba suk shilynter. Don ki jingïakynduh, don kiba phi mad, don kiba phi ïashem. Teng teng ki jingïashem ka jong phi, ym don mano mano ba ïashem. Phi ïashem marwei, phi ïakynduh marwei. Teng teng ïa kata ka jingïakynduh, ka jingïashem jong phi, ym don ba tip lane ym don ba sngewthuh lem mano mano ïa kata ka jingïashem. Phi marwei, phi lynga, phi pisa mynsiem. Hynrei ngan ong ïa phi, U Blei te u tip. Haleluia. U Blei te u tip. Teng teng ki kpa ki khun kim tip. Teng teng ka lok ïa u lok kim tip lane kam tip. Hynrei U Blei te u tip bad u lah ban thew ïa kata. Katno ngi sngewnguh ha kaba ngi shakri ïa U Blei. Haleluia. Ta ka daw ko ki khun ka jong U Blei, ngan pyni, kane ka dei ka pyrthei kaba kynja mynsiem, nga kwah ba phin sngap bha. Kane ka dei kaba phi mad man ka sngi, namar ynda phin tip ïa kane, phin ym khñium shuh ïa U Blei. Mar teng teng ka shait jia ka ju long ha kaba ngi ïakynduh ïa ki jingïakynduh, teng teng katba ngi nang shakri ïa U Blei, katba ngi nang jan sha U Blei, katba ngi nang leit sham jan sha U Blei, ngi nang ïakynduh ïa ki jingïashem. Teng teng ngi peit ïa U Blei kum ha kata ka liang kumba u bym don bor, u bym ïohsngew ha kaba ngi duwai. Hynrei U Blei jong u nga sngew. Haleluia. Ka jingsngap jar ka jong U Blei ka dei ka por jong ki kambah. Haleluia. Kynmaw bha ïa kane kawei ko ki khun jong U Blei. Ka jingsngap jar jong U Blei kam dei kaba U Blei u peit beiñ ïa phi, u ibeiñ ïa phi, um ïohsngew ïa phi. Hynrei ka dei ka por kaba U Blei u shna kambah ïa phi. Haleluia. Ngan pyni khyndiat shuwa ban sa leit sha kine ki point. Phi kynmaw ne em ïa kane ka kynthei nong Kanaan, ha kaba ka kyrpad jong Jisu, to isynei ïa ka khun jong nga, ka pang kordit eh, sa ba kan ïap noh. Ha kaba ka kyrpad, ïai kyrpad, ïai kyrpad, ka mut ha kawei ka ktien, ïai shakri Blei, ïai duwai, ïai duwai. Hynrei U Jisu u sngap man man. I kumba ym ïohsngew ïa ka. Hynrei ka jingïai kyrpad jong ka khatduh U Jisu u ong, khraw ka jingïeit jong pha. Haleluia. Phi i kaei kaei kaba U Blei u leh kam long kaba bakla. Haleluia. Blei jong ngi long Blei bakhraw. Dei na kane ka daw nga ong ïa phi, ka jingim jong u briew kam long kaba suk shilynter, kaba pynju shad shilynter, kaba pynju kmen shilynter. Kaba ka ri khlaw, haba ki khun Israel ki mih na ka ri Egypt, ki mad shibun ïa ki jingïashem, hynrei katba ki nang ïaid ha kane ka pyrthei mynsiem jong ki ka ri khlaw, U Blei u nang shtut ïa ka jing Kito ki bymman na ka ri Egypt ki nang sloit bad ki nang ïap. Ha la ka sngi, haleluia. Ha la ka sngi la nang duh, la nang duh. Ong ma nga, la nang duh, la nang duh. Ki la nang hap. Shisha kane ka dei ka jingshisha ko ki khun ka jong U Blei. Phin peit na ka shithi ka jong u Jakob ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 2 ruh kaba 4. Ngin ïa pule kane ka ktien ka jong U Trai kane ka por. Ba kumno ngi dei ban leh hapdeng jong ki jingeh, hapdeng jong ka jingïaleh jong ka jingim. Kaba ong kumne. To phin ñiew ïa ka jingkmen suda, ko para bangeit jong nga, haba phi hap ha ki jingtynjuh ba bun jait. Haba phi tip ba kata kaba phrang ïa ka jingngeit jong phi ka pynlong ïa ka jingïaishah, ong bad nga, ka pynlong ïa ka jingïaishah. Hynrei kane ka jingïaishah to ai kan ïoh ïa la ka jingtrei ma janai, ba phin ïoh long kiba janai, kiba tylli biang, ki bym duna ei ei ruh. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai. Peit une u apostol Jakob u thoh ïa kane ka shithi ka jong u, ong kumne. To ñiew ïa ka jingkmen suda ko para bangeit jong nga, haba phi hap ha ki jingtynjuh ba bun jait. Ong bad nga, ki jingtynjuh ba bun jait. Ki jingtynjuh kin ym wan ïa uwei. Haba la wan ïa uwei katu kan ym wan ïa kajuh kum em. La ka jong ka jong ka jingïakynduh ki jingtynjuh. Hangne une u apostol Jakob u ai kane ka ktien jong ka jingpynshlur lane ai mynsiem ïa ki bangeit, ki ong kumne. U ong to phin ñiew ka jingkmen suda, ong suda, haba phi hap ha ki jingtynjuh ba bun jait. Khongpong. Ka Baibl dei ong, kaba mut phi kmen ïakynduh jingeh. Une u briew jong ka Baibl u ong, ko para bangeit, nga da kyrpad ïa phi, to phin ñiew ka jingkmen suda la phi hap hapdeng ki jingtynjuh ba bun jait. Haleluya. Uwei pa uwei u briew uba myntoi palat mynta U Trai, u khlem wan da kaba suk thylli, suk jai jai. Wan lyngba kiei kiei ki jingïakynduh bad un long u snar. Haleluya. Haleluya. Dei na kane ka daw ka Baibl ka ong, ko para bangeit, to phin ñiew ka jingkmen, kmen beit seh haba don ha ki jingïakynduh, ha ki jingïashem ruh, namar ba da tip biang, ong kane ka ktien jong U Trai, kata ka jingtynjuh ka pynlong ïa ka jingïaishah. Haleluya. Phi, une u jingïaishah hangne u dei uwei na u soh jong U Mynsiem Bakhuid. Te kaba mut, lada don kine ki jingïakynduh, ki jingïashem ha ka jingim, ka pynmih ïa ngi ïa u soh jong U Mynsiem. Haleluya. Kaba mut, lada ym don kine ki jingïashem, ki jingïakynduh, ngin ym mih soh. Ha? Phin ym mih. Hynrei da kine ki jingïakynduh, ki jingïashem kiba phi mad ha ka jingim, uwei na u soh U Mynsiem Bakhuid un mih ha ka jingim jong ki bangeit. Uta u dei soh jong ka jingïaishah slem. Haleluya. Dei na kane ka daw, ki khun jong U Blei, ka Baibl ka ong, haba phi tip ba kata kaba phrang ïa ka jingngeit jong phi ka pynlong ïa ka jingïaishah. Phrang. Kane ka ktien phrang de, ka don ha ka Baibl kaba kren ïa ki bangeit. Haleluya. Phrang, ong bad nga. Phrang. Phrang. Phin ïohi kita ki nongsaiñ nar, ki nongshoh nar, ki nongthaw ksiar, ki nongshoh ksiar. Ha kaba ki la thang ïa utu u nar saw, pyrsad ïa ka. Phin ym lah ban shu thang, te hap ban pyrsad da katu ka machine, ban pyrsad da ban saw tur. Ynda la thang, ynda la saw bha, nangta sa ai ka um. Phriew. Ka la uba eh, u nar uba jem. Phi tip ïa kane ka jingshisha? Haleluya. U nar uba jem ban pynkylla eh leh kumta. Shoh, pynwandur bha. Hadien kata, pyrsad da ka ding, ong ka ding. Hadien ba la pyrsad ka ding, hangta ai ha ka dei ka um, u nongshoh nar u tip. Katno ngan ai ka um? Katno ngan pynkiew ïa katu, ki ong kaei katu, he? Katu kaba nep katu ki ong ïa. Thej mo nu ei ne ki ong. Ka mut ka hap ban kiew. Katno ngan pynkiew ïa katu? U hap ban tip rukom thrang. Haleluya. Teng teng lada phi ai, phi ai eh. Ba la eh palat shen pom ma phi kut phriew. Ri u nang ban thrang. Blei ba thrang u nang. Haleluya. Phi tip ne mynta ka jingshisha. Phin pule ne ka ktien ka jong U Trai. Ne ka ktien ka jong U Trai, ne ka shithi kaba nyngkong sha ki Korinth, lynnong kaba 10. Ka dkhot kaba 13 kaba ong kumne. Ka jingtynjuh kam shym la ngat ha phi, hynrei tang kaba u briew u lah ban shah. Hynrei U Blei u long uba lah ban shaniah. U ban ym shah ban tynjuh ïa phi tam ïa kata kaba phi lah. Hynrei ryngkat bad kata ka jingtynjuh u thaw ruh bad ïa ka lad ban lait, khnang ba phi lah ban shah ïa ka. Ta u dei U Blei jong ngi. Haleluya. Ki jingïashem ki teng teng ba U Blei u shah. Ym dei ba U Blei u ai, hynrei u shah. Haleluya. U shah ba phin thngan, u shah ïa ki jingïakynduh jingïashem kiba wan na ka jingim jong phi, hynrei kita ki jingïakynduh kin leit noh. Bad u ong u shah ba u ai ruh tang katba phi lah ban shah, tam nang ka tam ai. Haleluya. Haba u ai ruh, u ong nga thaw ka lad ban phin lait. Ta dei U Blei jong ngi. Haleluya. Ko ki khun jong U Blei, dei na kane ka daw ki jingïashem, ki jingïakynduh ba ngi mad ha ka jingim ki pynlong ïa ka jingïaishah. Haleluya. Pynlong ïa ka jingïaishah. Ngi donkam palat ïa ka jingïaishah ha kaba ngi shakri ïa U Trai. Khlem ka jingïaishah ngan ym poi ei ei ruh. Te ka daw ngi donkam ïa ka jingïaishah ha ka jingshakri U Trai. Ko ki khun jong U Blei, nga ong ïa phi, kumno phin leh haba phi mad ïa kine ki jingtynjuh kiba bun jait? U Paul u ong ha ki nong Philippi, u ong, to kmen, to kmen. Bad u Jakob u ong, to phin kmen. Haleluya. Kmen haba phi ïakynduh ïa ki jingïashem, kmen. Wat nym sngewhun pat. Kmen. Ha kaba ngi sngewhun ka ïaid da kawei. Ka mut, oh, biang lada ngi ïoh ïa kane. Hynrei ngi kmen, ong ba kane ka jingïakynduh kan sa leit noh bad ngan sa khiah. Haleluya. Dei na kane ka daw ka ktien jong U Trai ka ong ba ki jingtynjuh lane kita ki mawkhang ki mawblok ïa u bangeit kim dei ki mawkhang ki mawblok, ong phi sa shisien, ki dei ki mawjam mawkyrdon. Haleluya. Teng teng haba phi shakri U Trai, phi ïakynduh ïa ki jingeh ne. Teng teng sngew kumba la khang lad, shi ong ni la kut lad, la khang lynti. Ym dei ban khang lynti. Ki dei ki maw ban leh kumne te. Haleluya. Kaba mut lada phin neh tang hangne, ka mut tang katu hi ka standard ka jinglong mynsiem. Hynrei phin da kiew kham shaneng. Uto u mawblok ha ka jingshisha la blok ïa phi, hynrei kiew halor jong uto. Ta ka daw phi i U Jisu barabor u ïaid beit halor. Haleluya. Halor ka duriaw. Ka duriaw ka kren ïa ki jingeh, u ïaid halor. Ko ki bangeit, ngi long halor, ong halor. Dei na kane ka daw ki khun ki jong U Blei, kumno ngin leh ha kaba ngi ïakynduh ïa ki jingïashem ha ka jingim? Ka point kaba nyngkong kaba nga kwah ban ïakren ha kane ka por ka long kumne. Ïaineh ha U Trai, wat phai sha kamon lane sha kadiang hapdeng jong ki jingïakynduh jingïashem. Sngap ha. Ka dei ki jinghikai, ko ki khun jong U Blei, kan ai mynsiem ïa phi hapdeng ki jingïakynduh jingïashem jong phi. Phin long jai jai ban sngap ïa ka ktien jong U Blei, wat nym khor eh. Nga ruh ngan kren kham suki ïa kane ka por. Ka dei ka ktien kan ïarap ïa phi kum ki khun jong U Blei ha kaba phi ïaid ban phin shakri ïa U Trai. Kumno phin leh haba ki jingeh, ki jingïakynduh, ki jingïashem phi mad, phi bylla man ka sngi, hynrei ka don ka jingdap ram dap shah, ka don ka jingduk, ka don ka jingtlot, ka don kata ka jinghiran bha ha ka ïing ka sem. Kumno phin leh kum kata ka por? Haba phi shakri ïa U Trai ruh, ha ka man ba ka por, man ka por phi duwai ïa ka jingkyrkhu jong U Blei, ka khlem wan kata ka jingkyrkhu. Kumno phin leh? Haba phi duwai shaphang ka koit ka khiah ruh, kane ka koit ka khiah ka khlem wan na phi, kumno phin leh? Ka Baibl ka ong shaniah. Ong shaniah. U briew uba suk tam ha pyrthei u dei u briew uba shaniah. Haleluia. Shaniah hano? Shaniah ha U Trai. Ym ha ki briew. Namar kaba shaniah ha ki briew long ba la tim. Shaniah ha U Trai. Ka ktien jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ha kane ka por na ka kitab jong u Jeremiah, na ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 7 bad kaba 8, kaba ong kumne, ngan pule ïa ka. Suk uta uba shaniah ha U Trai, bad uba ka jingshaniah jong u long U Trai. Naba u long kum u dieng ba la thung hajan ki um, bad uba pur ïa la ki thied hajan ka wah, ba un ym sheptieng haba wan ka jingshit, hynrei ka sla jong u kan long jyrngam. Bad ha ka snem ba rang ryngkriang yn ym sumar khuslai, lymne yn ym pep ban seisoh. Ong ma nga, yn ym pep ban seisoh. Phi ki khun ka jong U Blei, ka jingshaniah ka long kaba donkam palat. Haleluia. Ha kito ki jingïakynduh jingïashem jong phi te, phi ïakynduh kaei ka jingïakynduh jong phi, kaei ka jingeh kaba phi ïashem ïa ka jingim jong phi? Wat nym phai sha kadiang lane sha kamon. Peit beit sha U Trai. Haleluia. Shaniah beit ha U Trai. Wat nym ong ba U Blei un ym lah. Ka jingshaniah ka long kaba donkam haduh katta katta ïa ki bangeit. Teng teng hapdeng jong ka jingïakynduh jingïashem ïa ka jingim, ki jingpang kiba bun jait, ki jingduk, ki jingkyrduh, ki jingdap ram, ki jingdap shah ba bun jait, ki jingshah kren, ki jingshah kynthoh kiba bun jait. Ha kum kata ka por, buh ka jingshaniah ha U Trai. Nangta ka point kaba ar, kumno phin leh hapdeng jong ki jingïakynduh ka jingïashem ïa ka jingim jong phi? Kumno phin leh hapdeng jong ka jingduh mynsiem, jong ka jingduh jingkyrmen? Kumno phin leh kum kata ka por? Peit, kane kaba ki briew ki mad man ka sngi. He? Man ka sngi ki mad ki briew, bun bah ki briew ki mad. Hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen, bun bah ki briew mynta ki dang, ki long hopeless bah ha ka jingim. Phi mynta wat ki la ki long, la phin ïakren ïa ki khynnah pule ruh, ki long hopeless ïa ka future, ïa ka lawei ka jong ki. Kumno ka lawei ka jong nga? Kaei ka kam jong nga? Nei? Haba leh ïa kaei kaei ruh kumno kan long? Mynta lada seng kam seng jam ruh, kumno ngan, lada ngan seng kam, ka wan shuwa kane ka jingduh jingkyrmen. Namar ïohi ïa ka jinglong jingman jong kane ka ri ka jaitbynriew, ka bylla ka sngi, ka kamai ka kajih, ka thung ka tep ka ri ka dup. Wat da don eh mynta ban thung ban tep ban ri ban dup ruh, ka ïew ka hat kam don. Don tang ka jingduh jingkyrmen suda ki briew. Ki long hopeless ha ka jingim. Kane ka dei ka jia ïa baroh. Phin mih na ïing ruh teng teng mih da ka jingduh jingkyrmen. Kiba leit bylla leit sngi mo, teng teng ba leit ñiah kali ne, major mo. Teng teng ba mih na ïing ruh, ka don kata ka mynsiem ni ïoh se shibit tang bai sha ruh ngam ïoh. Don bun ki briew kiba ud, kiba khñiur ïa kane. Haba sei kali ruh sngew jynjar, ym ïoh passenger, ym ïoh briew. Te kumno haba ka kali ka la mih, ka donkam te ban thep petrol shibit da la wan phai. Kata ka dei ka jingshisha. Haba la leit dukan donkam te ba ngan dih sha. Don ka jingduh jingkyrmen kiba bun ki briew. Hynrei ngan ïathuh nga ïa phi kawei ka khubor kaba bha kiba ngeit ka dei kane. Hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen, ong kaba ong u Job, nga tip ba u nongsiewspah jong nga u im. Haleluia. Phi tip, hapdeng jong kata ka jingnoh mynsiem, jong ka jingduh jingkyrmen, ka jingbym don jingkyrmen ïa i rem ïa ka jingim. Ha kum kata ka por, kam ïa kane ka ktien jong U Trai ong, nga tip u nongsiewspah jong nga u im. Haleluia. Haba phin tip ïa kane ka jingshisha, kane ka jingshisha kan pyllait. Ka Baibl ka ong, bad ruh kumjuh u Paul u ong sha ka shithi sha ki Philippi ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 19 kaba ong, U Blei jong nga un pyndap ïa ki jingkyrduh jong nga. Haleluia. Hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen te, nga kren ïa ka jingduh jingkyrmen. Teng teng ki briew ki don ka jingduh jingkyrmen wat ïa ka koit ka khiah. Haba ki don ïa ka jingpang, ki pyrkhat ba ngan sa ym khiah shuh. Hynrei nga ong ïa phi, khiah beit. Haleluya. Ïa to don ma phi ki paralok kiba peit ïa kane ka video, phi don ïa ka jingpang ha ka met ka phad, phi sngew ba phin ym khiah shuh. Khiah beit ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Wat nym duh jingkyrmen. Lada phi don ka ram ka shah ha ka jingim, ong ba ngan ym lait ram lait shah shuh. Blei u ong, U Blei jong nga un pyndap ïa ka jingkyrduh. Haleluya. Ka donkam tang ba ngin tip ïa ka ktien ka jong U Trai. Ïaineh nyngkong. Shaniah. Hangne ka long hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen, kren pyrshah ïa kane ka jingduh jingkyrmen. Ong, U Blei jong nga un pyndap ïa ka jingdonkam jong nga. To ngin ïa ong lang bad nga, U Blei jong nga un pyndap ïa ka jingdonkam jong nga. Haleluya. Peit kane ka ktien ka jong U Trai, phi ko ki khun ka jong U Blei. Ngim dei ban phai sha kadiang lane sha kamon. Peit. Teng teng ki briew, haba don ki jingpang ha ki jingim, dei ki jingïakynduh, ki jingïashem kiba bun jait shisha. Ha kaba ngi shakri U Trai ngi mad shibun ki jingïakynduh. Teng teng nga long experience, nga tip, nga nang shibun namar balei ba nga ïakynduh shibun ki briew ba bun jait ki jingïakynduh, la ka la ka jingïakynduh ki jong ki. Teng teng ha kaba leit shim dawai ruh ym ïoh khia. La leit lut ki doktor pyrthei, la lut katba ong ki briew. Hangta don specialist shaphang kata kata ka jingpang. Hangta ruh la leit theh pisa. Die ki lum ki wah, die ka bri ka lyngkha, die ki mar ki mata. Ngi ainguh ïa U Blei ba ngim don jingpang, ba ngi Blei ba don ryngkat bad ngi. Haleluya. Bun ki briew shisha, phin ong kumno? Don ka lyngkha, die noh. Don ka pynthor kti ba shait bam ja nangta hi, namar ba kwah ban im pyrthei, die noh, wad dawai, khlem ïoh khia. Katba ong ki briew la leit lut, la leh lut ïa kita, khlem ïoh khia. La noh mynsiem mynta. La noh mynsiem. Peit ka kmie ka khun, ka ong khun lane khun. Sa leh kumno, katto ngi la leh ïa phi, phi khlem ïoh khia, te sa leh kumno, sa leit suk. Kut ita hi ktien. Don iwei i kong, shi kmie shi khun ngi wan da ka jingjaw ummat, ka jingtorjot ka jingim. Wan ong pastor, ka lyngkha kaba ngi don ngi la die, ka pynthor kti ngi la die. Sa tang ka ïing mynta, sa tang ka ïing ngim pat bynda. La leit lut, phi ïohi katba nang dih dawai nang rai khoh, katba nang dih dawai nang rai khoh. I la duk, i la jynjar. I ïathuh, i wan nangta i khun ruh da kaba khynñiuh kynther. Im lah tang ban ïaid ruh, ban kiew ka dei ka step kamra jingduwai jong ngi ruh. Da ka bor i wan, i wan namar ba la kut lad. Haleluya. I ong ha khmat jong nga, i ong, ko pastor, nga la ong ïa ine i khun, i ong, khun sa ïap suk, da leit ruh nga la hun. Namar la katto nga la pynlut ïa phi. La die lut ka bynta jong phi, la die lut. Ym don ei shuh. Namar phin da im ruh phin sa bam shuh da ei. Peit ka jinglong duh jingkyrmen ki briew. Sa tang ka ïing te ka kper la die, ka pynthor kti la die. Phin sa bam na ei shuh, ka mut la biang, ba phin da leit noh la biang. Ita i khun jaw ummat brup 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 brup. Katba ka kmie ka nang kren ïa kata ka ktien. Bun bah ki briew ki don ïa kane ka thma. La leit, ha ki dang long kñia ruh la leit te. Ki dang pyrtong ruh la leit te. Namar balei? Donkam jingkhiah. Khlem kheiñ shuh ïa ka pap ka hok ka sang ruh. Hangno hangno ruh khlem ïoh khiah. Khadduh. Phai sha U Blei. Tip mano ba ïathuh, ym tip. Hynrei nga tip ba dei U Blei ba trei. Haleluya. Ka jingpang dohnud, la nang ïathuh jor ki ummat ki tuid. Kata ka kmie ka ïathuh jor ki ummat ki jhap ki tuid. Kata ka khun da ka jingkhynñiuh thot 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 ïa lade ka tuid ki ummat. Hynrei nga ong ïa phi kong, lada phi la leit lut phi khlem ïoh khiah, hangne don nongpynkhiah. Haleluya. Hapdeng jong ka jingduh jong ong phi la ju phai ne em sha U Jisu. Hooid teng teng. Peit ko ki khun jong U Blei. Ha kat kata ka sat kaba ki kynur dang teng teng te. Ri, la kut lad mynta wan sha U Jisu. Bad ngan ong ïa phi, ha kata ka sngi kaba ngi ïa duwai, ka don ka jingpyllait kaba khraw ka jong U Blei. Haleluya! Nga ngeit ngi sa wan, nga ong phi sa wan, aman ai burom sha U Trai. Nga ngeit, nga la ai da ka jingngeit ba U Trai un pynkhiah. Haleluya. Namar ba U Blei u ong ngan pynïoh pat ïa kaba la duh noh. Nga ong wat ïa kata ka lyngkha kaba phi la die, U Trai un restore. Un ai kham bun. Phi sa koit sa khia. Leit na kata ka jaka da ka jingkyrmen. Namar balei? Bun ki briew ki pynnoh mynsiem pynduh jingkyrmen. Ki ong ko pastor, haba leit tu da, ha tu doktor tu dok ni kong ïa kane ka jingpang ne ym lah ban pynkhiah. Ïa kane ka jingpang ym lah ban pynkhiah. Ym don dawai ka pyrthei. Hato ym pang mynsiem phi leit wad dawai, u doktor ym ai dawai shuh ïa phi. Bun bah. Bun bah kiba ïakynduh ïa kine ki case kiba noh mynsiem. Hynrei ki da tip ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Ong kaba ong u Job, nga tip u nongpynim jong nga u im. U Job ruh u don ïa kane ka jingpang. La ong ba la siang da ki sla bad u thiah halor jong ka jingduh jingkyrmen, ha kata ka jingkut lad jong ka jingim. Hapdeng jong ka jingkut lad u kren u ong, nga tip U Blei jong nga un im bad un mih ha kaba kut kum ka sngi. Haleluya. Khun jong U Blei, nga kren ïa phi. Nga kren ïa phi kiba peit ïa kane ka video ha kane ka por. Hapdeng jong ka jingkut lad phi don, peit sha U Jisu. U Jisu u nongpynkhiah. Haleluya. Lada ngi nang ban peit sha U Jisu, U Jisu u ong, wan na nga, phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan ïam noh. Haleluya. Katno ka kular kaba khraw kaba U Jisu u ai. Hapdeng jong ki jingkut lad, hapdeng jong ki jingduh jingkyrmen jong ka jingim, phai sha U Trai. Ha kaba ngi phai sha U Trai, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ïa kita kiba ap kyrmen ha nga, da lei lei ngan ym pynlehraiñ mo ko. Rom lynnong kaba 5, dkhot kaba 5. Ko ki khun jong U Blei, shaniah ha U Trai. Kaba lai, kumno phin leh hapdeng jong ki jingeh, ki jingïakynduh ïa ka jingim ka jong phi? Ngan ong ïa phi kane kawei ka ktien kaba donkam palat ba phi dei ban tip, ki khun jong U Blei. Namar barabor hapdeng jong ki jingeh em, u briew u shah pynshoi beit hapdeng ki jingeh. Kut lad jong ka jingim ha kata ka por, ki briew ki ïoh, ki ngat lane ki hap ha ka jingpynshoi namar ba la kut lad phi. Hapdeng jong ki jingeh phi leh kumno? Kum ki khun jong U Blei, jan sha U Blei, ong ma nga jan sha U Blei. Haba phi jan sha U Blei, Mathaios lynnong 11 dkhot 28. To wan ha nga, phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Peit, wan beit sha U Blei. Kynmaw ko ki khun jong U Blei. Namar hapdeng jong ki jingeh, hapdeng ki kut lad jong ka jingim, ki jingpynshoi ki wan bha. Ba teng teng ngi kum liat hap kum kato ka por hi ïa ki jingpynshoi kiba bun jait jong ki briew. Phi kynmaw ïa u Job katba u dang thiah pang ha ka jingsohsat jong ka jingim. Ki don kine ki lok ki jong u kiba wan ban pynshoi ïa u Job. Teng teng ym dei tang ki lok, wat kiba ha ïing ruh kin pynshoi. Kum ka tnga jong u Lot ka ong ïa u lok, i kyntait noh ïa une U Blei bad men sa ïap noh artat. Peit, kata ka dei ka jingshisha. Hapdeng jong ki jingkut lad jong ka jingim, ngim dei ban sngap ïa ka jingai jingmut ki bym ngeit ïa U Trai. Kynmaw ba ïaineh bad U Trai, jan beit sha U Blei, katba phi nang jan sha U Blei, U Blei un don hajan jong phi. Kaba phi ong to wan hajan jong nga, te ngan wan hajan jong phi. Ko ki khun jong U Blei, lada phi jan sha U Blei, U Blei u jan sha ngi. Bad ngan ong ïa phi, lada U Blei u la jan sha phi, kaei ka bym lah bad U Blei? Haleluya. kaei ka bym lah bad U Blei. Ngim dei ban sngap ïa ki jingai jingmut jong kita ki bym ngeit. Namar lada phi sngap ïa kito, hangto hi phi la len ïa U Blei.